Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Nongliput Area, ha ryngkat ka jingdon lang jong ki ASHA bad ki Anganwadi, ka la pynlong ïa ka jingpynshai halor ka jingshim ïa ki lad jingïada na ka jingsaphriang jong ka jingpang Covid-19 ha ka shnong ka thaw bad ha ka jylla baroh kawei. Ha kane ka jingpynshai paidbah halor ki lad jingïada na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang Covid-19, kaba la long ha ka shnong Nongliput, kaba don ha ka thaiñ Nongthliew, kaba hap hapoh ka Mairang Civil Subdivision, la ïashim bynta lang da ki Sordar Shnong, kynthup ruh u MLA jong ka Mairang Constituency, u Bah Metbah Lyngdoh, uba la long u kongsan ha kane ka sngi, bad kiwei kiwei, kynthup ruh ïa u Sub Divisional Police Officer, u Bah H Kharkongor, u Dr. M L Kynta, uba la wan mihkhmat na ka tnat Veterinary, u Block Development Officer, u Bah Valentinson Swer, bad u Sub Divisional Officer, u Bah Alertson Nongbri. Nga ïeng hangne ha ka kyrteng jong ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong jong ka Nongliput Area, kaba kynthup ïa phra tylli ki shnong, kum ka Nongliput, ka Nongmynsaiñ, ka Pyrda, ka Pyrda Thymmai, ka Sohluwai, ka Rimshylla, ka Sohksar A bad ka Sohksar. Te na ka liang jong ngi ki Synjuk ki Nongsynshar Shnong, da kawei ka jingmut ngi la kwah ban pynneh pynsah ïa kine ki doh um ki doh wah. Te ngi la pynshna ruh ïa ki taps, ne ki signboard haba ngin buh kum ka jingmaham, kaba ngin ym shah ïa ki paidbah kin pyndonkam da kaba siat bom, da kaba shoh dawai, da kaba khang jar, brep jar, ne tong musari, ne na kino kino kiba pynjot ïa ki doh um ki doh wah. Te ngi la shim ïa kane ka sienjam ha kaba ïa kine ki phra tylli ki shnong kiba kynthup ha kane ka area baroh kawei, la ka long ka Um Pyrda, la ka long ka Um Nongliput ruh. Namar kine ki wah ki tuid shapoh Khri. Kane ka um kaba ju don barabor ki khasaw ha ki por mynshuwa, te mynta ki la duh jait. Te sa shisien biang ngi kwah ba ki khasaw kin wan biang ha kane ka wah, bad ïa ki doh ban pynneh pynsah ïa ki doh um ki doh wah. Bad ngi la buh ïa ki jingdonkam ha kaba ïadei bad kane ka dong ka thaiñ. Bad hangne ki don ruh ïa kane ka Um Pyrda kiba ju wan ban ïa sait jaiñ, kaba long ka jaka kaba biang bha. Te ngi mana ruh ïa ki paidbah da kaba pyndonkam bakla kum ka jingpynpait bilor, lane ban bret pathar ïa ki plastik, lane kino kino ki mar jaboh. Ngi kwah ba kane ka um kan long kaba khuid kaba suba, kumba mynta ngi ïaleh ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha ka imlang sahlang, ha ki um ki wah, bad kumta ruh na ka liang jong ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong jong ka Nongliput Area ruh ngi la mana ha shilynter jong kane ka area, kaba kynthup kine phra tylli ki shnong ban wanrah biang ïa ka bha ka miat.